Kum kadak kecing persya ya kecing tukular umitirang ba kejala konrad ke sangma ban ong bau menteri kampoyeng ke sarkar India wa Amit Shah ulasa skor ba halo kamat ikran inline permit ki samla khasi student union KSU kathai mokorwan kilap priang so bhayo konrad dik plakat rengkat kecing tho bolong persya ya kejungan jungo jungu ya kathai ya kar fradrek unaitung arhajar arpuai ki samla kilami rengkat kejing tho ki bakili ki mat kum kejing penrung ya ketian khasi ha khandet bopra ka riti senjar ka India ka ILP kejing penbe yopur usam ka surok nalat boreng lengba ka mokorwat saranikor ka jing pentri kami ka CHC shispa jingthia mokorwat bat ki weipat kimat jing dawa nakaliang sulong mel layo panirkan bat urur fort lingdo general secretary ka KSU mokorwat circle loong bah ka jela manipur tangkhndiat por la pentri kami ka LP Henry ka sarkar India ka le omsinyo ya ka jela megalia watla ka ying do batho ain ka jela ka lamanjur da ka resolution pandawai ka LP nakaliang jong kaseng na du kipor bala la slam ni la dawa wede menteri kamno SLP ne po kajela jungi tenrei ka ai pat kumang susi hadu mensapat nakaliang jong ka sarkar kampatio ai te ni iba kane ka jingle jong ka sarkar kalong kumba la nyoben ya karai jong ki riu phongut ki MLA jong ka sarkar jela te bat kum kaseng hi ngim song klikti habede kane ki isu jong ki inner line permit bat ngindang yakhi ngindang yaksar hadu ki stipor te bat ngi bakani ka jingle jong ka sarkar kini hatu bede bat ka LP ne po ka jela jong kolong ka ai ba pensusi haba ki wai pat ki jela la penteri kam kumbalong pu manipur dang tang ha ki khendiat por la penteri kam no ka LP henrei ka ai kajing khala hapdeng jong kibreu jong ka state ka jong ni no haba nakaliang jong ka sarkar ki rifungot ki MLA la debrai ban menteri kam ka LP henrei nakaliang jong sarkar India adu ni si por gomta kampat la bon ai ka LP wan penhun ya kajing kwa jong ki patba bobun apo jong kajela ka jong ka jing kwa jong ni kalong ba ka jingwan jong sinistra ni po jaka jong ni kalong pangipin pau biang habe dei bat ka ni ke inner line permit kalong ban penteri kam no watla kumnu ki dei ban tenru biang sya ka sarkar India khnang ba ninyo ya ke ba pat ba jong ka jela hi bro koi ki angnut